Lada pimpadio ne pimpadio ngau ya ki khana pateng badia ki dakishin ki badan hakasnong maupru ya ka dingjri hakadur jong ka get ka balatip kum ka khardop ka jaka bakilabu ya ki mausing jong ki kur ki jaj ka kharai ka bakilati ya ka jaka baki ya le thma hakapor mensua ka duwan ka dupat ka jaka bakila penlong ya ka jingsat ka jingruai haswa kata ka thma nang ta susu badia ka krem temen langi ha ka baki lebu ya ka we ka temen ka baki mlaksu banwan ra sasnong ki lebu ya ka hakane ka krem bat ka lakhlat no hangta sampai jadi bukut jong kane ka video bapinio sakhi dalaki khamat jongpi ya kine ki dakishin ki badan hakane ka snong ma pro ngilami dang step na snong umdan banyai sakalenti banyai lembah ka snong umkon nang ta dalapoy ha khatlum ngino sakadiang banyai terter ban poi sa snong umpathau kumba siketin kuai ngilaya lembah ka snong umsakan ngilano sakadiang ban poi bet sa snong mau pru enda ngilapoi hajan jong ka snong mau pru ngia song thai support bat ngilap ya ki breu halenti ki bawan ya wan hat kumba sitang minit ay ngilarong hakasnong mau pro ban wajik tip na kipajba kibadan hasurok ban kelibnya ya kelenti benya sakita ki jaka ngisange sipor ban wan pej ya ka mau pro mathan government LP school Riboy district ka school kabadan hapo jong kane kasnong Henry ngimlap ya ki kena school kala bandai kasngi syuti ka jongki tang kumba kato kane por ngila khot ye ki khana snong arngut banyalam lenti yengi naka snong mau pro banya saka jaka ka badan ka khardop kampat dan ka surok ka babaha ya ka bakane ka surok pila banya lembah ka jala asam ru harut jong ka surok ngilap yau mau sakhi ka kpep ka sampai jong ka kur lempoj ka bahap hapo jong ka raj mathan malu mala batai gom tu long kat kum ka jing tip jong phis long jile chine ge ka nata kano ka story ka gom tu ki por na chwasa ba chet ber ki ting tang por ber ki ta ka khdo long arliang e ding chiri phi te long hap sut dani dang khap mau long ban chna dan no man phat er kang tang por margani ka sorok phat er ka su rong galuti barit ka baryai kalong margami e kata ga ding chiri te dan khap sut ki ta so ngi khdo ko ba bu ki por ndai ki temen menchua sa kata ete e jing mur ka no ba du ko tai ka tong ka ba le ka ba wan yu tu wan ha po asam le rap le je ki sa le rap le ki mar e ga nong ga thau ki jing arjing ni tang por ndai te nong sa niem ki phi te e gi ni ki ba sa niem subu eng jing ble ki eng thau chet kiet ki ro la ban ong kam ta se mar ya bam ye dik ki ni te dung nong wen khap te arliang e ding chiri te long da tap sut le wan ka khrdop kin ta et er ga yer ba ma tip ngat dong tai te sa kerli sa ki bekam he long thu ki no sa te so ko tip he ka to ka bong ge ka kharai thma ma ga jar to bong ge ka kharai so ke mentale pi be ka te ka khti ka be ka khat ka be se nan chwa le thma ge sa ma le thma ge begini ki nong jantia ong ki nan jantia wan hier thma je ni ki nong mathan se ba se tik kita khrdop ka jaka ba ele kata ga nalah bu itu nalah song ni minta ta ingin suat kan por minta ta kharai song ki yang minta ta nalah bendong minta kiring brun sp kum cerlu ba ki mau ching ji ro eong ta ki mau ching ki ni ki mau benar ro so fatlir ki namun le hala to long le chwai ni thi ja tang duan chat bong ki e ka churi he te ata ta son ka di kai li un dumba kham chingai ko chi ji chalam harum e ko kini kena tipil ja ting katar la poi mata dia dah ta apa ta ka no keren ting ta la pi ko pergi katuriat atu ba chim no mar no sen thuk ko ta kharai masuk silai
Kampian tempat ini betul senang betul ku udah terwap betul. Kumba pitip mo haking kisam ki jong pila ban yo I ya ki get ki ba kishna hak daunar lane hakino kino pila bani tangi da kinar mo ta hakane kashnong ka bangadon menta kasngi kade kashnong ka ba latip ka kum ka mopru tamata kasngi don hakane kata ka khadap ka ba ki ong bani sapni pi batia kiwi ro ki jaj ki jingte lane kino ki history hakane kashnong mo ki ba khampi pala ki ba pimpadios ngo te denta ka daw menta kasngi yang ha jorong ne ulum ubadan ya kata ka get ka ba la don la long ya ka hagadur jong ka get dengan penipi ya kata ka get da ka dingjri da ki thit dingjri ki be itnat adu kana te yola se ki dan pedang jupi ki ba kwan pech ya kane ka khardop ka ba ki ong da ka dingjri te pila banwan pech bat pen sayi ya ki jingi tenat jong kane ka khardop jri ka badan ha kane ka snong mapro te kumba pi mo la penwan durika ha ka thit jong kine ki jri mo ka ba pi menta mo ki udang hapune usok jongka ba pi udan orang stem bat udan orang saumo usok jongka ne kajri karena kasnong katau kala dena ban bu ya ka kanja balong ban ya ki ru ki an kumno ban sri ban sumar ya kene ka dingjri ha ka ba da de bakila ban snai kum ki jaji sna mo katno e ki pajba na ki jaka ke basa na sor lane no ki jaka mo kila ban one page ha kene ka khardab jri ka badan ha kene kasnong te lamba da kita ke kanja jing ke idea jong kasno romo kila ban pan jing rap na ka sarkar ban shna ban care lane ban fencing lane ban shna sakiwi ki kanja park lane ke kanja resort hagne te ka jumento ye kasno he ka jumento ye ke pajba ke besong ke basa ha kane kasno mo prohi kalong kanno kan yarap na ka bata ki pajba ke basong ke basa ha kane kasno mo pro tenamar ba kini ki kana sno mo pro romo ki ong ba atau long ne amban kiu ha jong gane ka jrimo tiki ong long ke ngaron persang kiu en sa pet long ka view ku ba kumno hang te ha jong ki penrai jri te ngila ban rung kumba rung na po na krame e namar ba kalong kum ka ding jri ha po ka to ka film avatar te yelo se kidna pedang jupi ba pet ka to film avatar mo te pila ban kiu kum to ba kiu aktor kum ba kiu manga menta hang ne nama hang to ha film ro ki long pemtah mo te kalong kum kapok klip avatar kading jeri apo kasnong mau pro temata ngalapoi hang ne ha jorong kane ka aduh me hatu lapoi mi dol ni da piwan hang ne mo taba kane kam nom kriya are da de ha kane ka jingkhia ka jonga nama nga tang kumba sop khandai kilo e mo te nam tharai ro baka kriya oi biang me anwan ya te kunne mam yu ja Here light. Anh pun le pamaring na. Kenyong me. Mad aturo nang da pahapo de. Ani pat no skem mereka. Jailan bat kide ke kameraman sunga mah kiro kilawan kiwang ne ha cerong jo kene kading jeri banya songkai pengan nama kat no kajing so bangka wan kane ka leer ka ba tanda
dangi la kiwang ni hajrong malasiku Sementara kita show dapan pakai kata kerdom mo, te nang dapat yang selai syak kata kerja kaba don kena kekarai hak kaba kipor mendai kiju ya le thama hak kata kerja hak kaba ki kato kena ngio ka jingkip mo baki jantia ki wan hiar thama hak kena ka rat mathan te din ta katau kata kerja kadon kata ka kekarai hak kaba ki ya le thama hak kipor mendai nama kamdan kalanti kaba pakama Wan sini nama ki alam ki kena te ngi wan direct na ketika kerdoban ngi haban ki wine ulum ani thai ping ada tegila poste kana kai pengat mo napai ne da ki lum ki wa ne nama ila na barang ba kane kala de na marjan bat ka asam hi Hakini ki lum e ma te ka sam stang ka to kane kala poi ka samang ne te kane par ki dang de ke langkha ke ayu jong ki de ke shnong ki ba dan hakini marjan shnong par kane ka ma pro nama ni hab ya challenge jong ne ulum stang ka dang la poi shne saklar jong ne ulum te kate ka jer khardop ka padan hang te dan to pa ni wan nampak ketika madan mo mat kiu ne ulum stang kato ngili apo saklar jong ne ulum ya boy blai subon ye kini ki tani na blai subon ye kini ki rasno na ne mo kiba yala bingin nama hasadu shane ki jaka kama dade bom dan kini mo ni tang lai ngot tengah tarai ni pata kip kenar ya kan timong la ja snis klop bentuk bom dan kla bom dan dinosaur e hakine kilo mera bro tara ne sago yang ni ceri na tarai na dina ne mo kala sedang kata kakarai mati ya letma kabapi adung tur kita ti ya ka hakaba mensua kipen kre ya ka jingwan yar thama ke nong chantia ma te hang ne ki ap ki sepai ki nong ki khlawaj ki barna ki ne ki dong ki thang maki ya le thama hang ne Sahakawipat ka benta jong kene ka video pen sayo ban saki sakawipat ka dingjeri ka ba kami tana shushu bania kene ka dingjeri jong kene ka benta ka baningkong nangta ka jaka baki bu ya ki mausing jong ki kur ki jat ki baha pa ka raj matan bat ka jaka ka baki penlong ya ka shat karwai ka jong ki shwa bakin yale ya kata katma bat nangta ka jaka ka baki ti ya ka kharai ya ka ba ki petkre ya kata katma Shishu rude pen sayo ban saki ya kawe ka krem hakaba ya kawe ka temen kimla shu ban poi hapok kishnong kitau kilara ya kata ka temen hakapor thma Henry namar ba kimla shu kilabu ya kata ka temen hapo jong kata ka krem bat kata ka temen kala khladno hak kata ka krem Telada pikwa ban pek ban saki yakini ki jingja ki bangla ong lupa ngakerpa dipi suma saya subscribe lupa lamba jong kene ka channel bapin yo ban pek ya kata ka video hak ka video ka ban saw mi shen